chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ anh lá bộ u lấy nghi bên cung mặt để hàng ta chính em cả chân cha Ka Central Puja Committee CPC Meghalaya Kalakren Shai ba kam kershan ya ke kenhun betmu pelong ya ke kau duaj tapna Bharat Yatra hai nong ba shalong ya kane la pentip da General Secretary ka CPC Meghalaya OJ Eldas hadin ba wai ke chingelang high level meeting balapniat da Chief Secretary ka jela uba DP Walang ha ka jingdong lang ki board district ke East Khasi Hills bat Ribhoi district lembat ki officer ke Tenat Kampo Ying Habakren Shakilat Pathai Khubor OJ Eldas Ulong ba ki riunget Hindu hapo Meghalaya kimkwa bandon kano ka huri hura ha ka singi le niam puja Ulong ba ka CPC Kalakren Shai ha ka jingyalang balum da Chief Secretary ba ka CPC ka klem yo jingtip bahkan don karali ban yala perca ya ke jingsho bat bamdo masih hapo shelong ka atarik risau ka dai kesingi bakarpang ha ka ba kan stang ka wei ke jingle nem ki riunget Hindu bat ke CPC ka kwa ba ke jingle diam puja ha kini ke jela kan long ka basuk basan bat bayat bit klem kano ka huri hura laong uji eldas